Hakashitarik jong ukulalangkot araja arfuar kat baka pertai baro kawai kanang ya lekmen snem thymmai rengkat ki jingle soba babun rukom henry ki sangut ki rangba balayalam do ba GNS merthong nakashnong maulengkar west castles kilahir syakashnong maukaton banli a jingiarap ya ki arngut ki ba don ka jingduna ha ka jinglong renyeng nadu badang khai ki kitei ki arngut ki badon ka jingduna kidei ka bandarisha ka balakhatsan snem karta bat ka bidalis ka badang shipho snem karta ke bari ki khon kin thei jong uba barlin marngar bat ka kong nightingale marthang kitei kedang ba ki lei ban a jingiram da ka pisa ka ba ki le sei hi rengkat ka jingano senyang jong ki wei pat ki paralok jong ki mga mi na gayin ga batuk bat nga sutu ga jingduk ka ngala ji paik mat ka tu ka ne ka bai bori baret dengan penuh ga jingiarap itu juga kan ga jingiarap ta ya ga jingiarap bat ka ne ga yin ru ngas ni kan ong ba ini wanda kata ga jingmut dan su ai ka tu ka ne ga jingiarap nang ba ni ga yin sem nang ba le se kan long ga jing sabdep ka mulum mala kam ne ga jing dap ki ayom baro re kan long ga jingiarap se tam gini ki kun di jungi kini yo ga jing ka kai jing kenem ga jing sanat ha ga ngia kan du teng teng liak ga jing mut ju pakhat janga ka phai se le kun ki jung blai ka ba u hi la peli na ga ne slai deu ba ki da fli kim la sertian ban sung thu se wat ban sung thu lu ga ga ta ka snem thymmai na ga ne ya ga ga smash kan stom ka ji sung thu ga jong ki ka long dek tang ka shet ka kriat kal air clear and kal air ka ba he and kal air ka ba jai jai tang ge ji sung thu na mar ka ta ga daw ba nga sim no kum ga na lat da ni dram na pat no ba ki le ki dot ki ba don na den ge ji stom na du paralyzed na labano na ne ki wait pat ki jing pang ga yin tip rai ki long kum ni na du na kha du ta but ka do blame dong i bit ban tan pa ne slak deu ga mod ba ki ai deng ye ga ju gi stom ka ba long na se ga jing ban khie ki yo sem na ka le ki jing dan rai ki phadi ka no ga dai ga ka ji phak kham jeng ni ki di ba ga na jing stom ada yang mat, jadi ni yang boleh tik kembang balik ke lagi ni pakat.